Shubor na kashlem jong unong san hima. Ka Henyo Trap Youth Council West Khasi Hills District ringkat ke HYC Nongstein Circle haka khat khandai tarik ujemang arja arpusau ke badai ke sengi ublei haka por sau bajia tam AA janmiet hadin balawan na kijinya seng kalahiar ban khandra drop hathem yo Nongstein bat ki park bat ki wei ki jaka ke link ke yo Nongstein hadin bala yo jing ujo na ki pat ba ba kijinya di drop ke jur bha haka sengi ublei ka seng kala yo bat kemba prangut AA ringkat bat ki drop ki bala penan kam bat ki bompat penan kam ru haringkat ki tiar penmensau kaseng kala pen pau ke jing sngo diaw ya kala wei ki samla haba wat ha sengi ublei ru ki kam jaklia hayo ki jelei om tang ka kam di drop hende ki kam yak halai khaimet bad ya di kiat ru ki jelei kaseng kala thang no ya ki drop bat kala sneng kan tu ki samla bakin kala bamut no na kaleng kaseng kan yai bot dien bat kan ei khanra shu shu bat ka kan tu ki trai dukan bakim dei ban pensa brio ha ki dukan jom ki hayo kaseng ka kerpat iki pat ba banya trelang ban rat ding khong yakini bat kide banya tho yaki khot kaseng lada yo i ki bale kum kini ki kam khnang ba kaseng kan yale kat bala man wanra ika suk kasan haka than kham tam yaki nong shong dukan hayo ki balas ir mensim Not